CCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi President Jongka Khasi Author Society Dr. DRL Nonglai ula ong ba ka jingki win jongki pai ba nong song snong hadin ba menteri ka tanat ki kampo yeng kari u Amit Shah ula penbena dangshen ba ki pratli ki jilna hagani ka than chatai lam mi ngi ki la pdiang ban puli ya ka subject Hindi haki school hado ka kerdan class 10 kadang dai tang ka jingkren jong u shimet bar hado menta ka tanat puli puthi jong ka sarkar jilna but what kamigalia Board of School Education ru kampat don jingtip Satya halor kani haga jingya keren bat ka batesi TV u Dr. Nonglai uloong ba kani ka jingkren jong Amit Shah ka dai tang ka jingkren ka bakhlem da pensyong nia bha bat ka bakhlem da wat benya ya ki polisi na ba kani ka mat kadang don kam ban ya slok shwa bat ki sarkar jilla Union Home Minister jong ka sarkar India ula keren haga wai ka meeting sipang ka Jikmu jong u ban penlong compulsory noy ke Hindi habaro ki jilla jongkari India. Tendai lesi kani ke jingkren jong u kalong ke jingkren ke bom pat simla perkhat bah. Hoi ke don ke jingsisha ba don kam ban kentir ye ke jingnang ye ke ketien Hindi. Dabaro ki nong snong jongkari India. Ya kata ngimla ban len nambar baka polisi ban hikai high school di kiktien ba pher jongkari India kalong bangi don ya kata ka bangi ongka 3 language formula apa ongka 3 language formula kamat bangi don ya ka mother tongue nangta ya ka English bat ya ka Hindi ti ki khana ki don kam ban puli kini ki lai jat ki ktien tapo ka jela Meghalaya jongi ngidon ya ka mother tongue hado nyotuli bahi kai hapo jongka Meghalaya Board of School Education kanthop ya Khasi Garo Mizo Nepali Bengali Hindi ru kalong ka way naki mother tongue hapo jongka emboss ti nanta kanika mother tongue kadeka bangi ong ka first language but ngisim ya ka English padekom ka second language tila daw khna upuli Khasi kum ka first language tu sim ya ka English kum ka second language ka belum compulsory hado matric lani hado class 10 tilaro khna udai bakran Hindi usim ya ka Hindi kum ka first language uha bansim pat ya ka English kum ka second language ti hami ka le jongi ka Hindi kalong ka way naki MIL subject kum balong ka Khasi but ka English kalong ka compulsory subject ti menta hi ban ong ba ban penlong no ya ka Hindi kum ka compulsory subject hatu class 10 ngatrai kadang dai tang ka jing sukran jong o hnrei empat don kanu ka jing tip na kaliang jong ka education department lanika emboss ti kani ka jing kren ka jong o Amit Shah lesi kadai ke jingkren ke ba uklam pada dan ya ka jing pensyong nia lani ka jing pensyong norem lani ka jing pet benia ya ki polisi ki ba hak jing sha dai ban slok bat ki sarkar jala api ka MIL paper ke dai ban long tang ka we mla ban artli ki MIL paper MIL paper kamu bet ka ketin kemi landeka ketin lajong kan ketin lajong ha kamar tong ta ti habo la jet ya ka Hindi kum kamar tong umla syuban pule ya ka Khasi
kum ka weipat ka MIL paper. Dia kila bandan lese ki khasi ongno ki ba sa shabar jong ka jelam megalya lese na ka jing letrekam ki mi pa ongno ki batrekam sipai ki haban le ki school lese shabar jela ti kimdan ka khasi lani ki trek we jat kam tilra kimdan khasi te ki jela jong ki kimbat se bansim ye ka hindi kum ka MIL paper ta kata ka long ha ki we pat ki jela hanrei hang ne ha jela jong ni hi ti ka sistem apa yang ke impose ka long bandai bandan tang ka we ki MIL paper bat ka we pat ka compulsory paper ti hang ne apa megalya ki basimpat ya ka hindi ki sem hi tang hado class 8 tang hado class 8 ta ki pule hindi na do ka upper primary hado class 8 tendai lada ki sem bade ya ka hindi kom ka MIL kamut kila du na ban sim MIL ye ki weipat ki jakten namar ba po ke embosi ki ban sim ya ka English kom ka compulsory kajing dawa jongi ya ka ktien khasi ban penun hapo jong ka age schedule le se kan nam dan jias no ai bat ka ni kajing kren ka jong Amit Shah namar kajing kren jong Amit Shah hangni kamut bet ya ka hindi kum ka subject bani kai ki school andai kajing dawa jongi bade kalong ka ba don ya ka nong rem jong ka riti silshar kadai ka balong constitutional ba kinu ki jat kitien kat kum ka artikel arbukhandai jong ka riti silshar kari India ki ba ki kinu ki jat menreo hapo kari India ki kren bat ki don ya kata ka kitien ka ba lalong ka kitien tho ka ba kinong kren ru ki labon kata ka kitien ka long ka kitien ka ba yat chaprang tikila ban yo ya ka jing itu da kariti sishar ti kani ka long la ka jong ka mat ya kren le se kanam dan kano ka jing yasno bar ka jing penlong ya ka hindi kum ka we ne ki subject ha ki school rei ka long ka ba lingo ba u Amit Shah u ong ba baro pratali ki stir not is India kala manjur ban penlong compulsory ya ka kitien hindi ngala prisang ban kili na ki officer jong ka emboss kimpat yo jing te pa es phangata but kamla ehru ban long ba ka hindi kan long ka compulsory subject kan long ka we ni ki mother tongue kata kala long lupa ti ban ong ban penlong ya ka compulsory ti kan namla ban long yamta po megalia empat dan kata ka system ke education policy apa megalia hi kampat don kata ka jing ong ba ka English ka hindi kan long compulsory nama hadu menta hadu class 10 ka English ka compulsory but ka hindi gombalong ka mizo ka khasi ka garo kilong kalong ka we ne ki MIL paper sa ka we de ka tu ka jing ong jong Amit Shah ba ula thung ar hajar ngot kinoi ka hindi ya ka not is upar khat ba kita ki ar hajar ngot kila biang ni hang ni apo jela jongi apo ki school jongi kimdan noi ka hindi don ki ba shutung ki school namar ki school don kamban nang ye ka hindi handrai namar ba kadai haba pentri kam ye ka three language formula ni so don kamban nang ye ka hindi kadai ro ka jing sisa bangi don kamban nang ye ka hindi andai hadu menta ka sarkar megalia kampat laban ai sanction daki hajar ki phawajar tili ki skol kimpat nang ban kimdan ya ka ya u nohi ka hindi uba la siu da ka sarkar katu kini ki skol ki se ki laban dan kum kini ki government school andai kini ki bopon ki government aided schools kimdan nai ka hindi lada ki dan ro de be thong hi da ka managing committee chong itu ki skol ti ka jing kam jong u ba la thung hadu arpo ar hajar ngot kinoi kai ti ita te dang dei tangi le se tangi ka bai ka state ro kampat biang arpo ar hajar ngot ki noi kai
Ti kani ke jingkran jong u Amit Shah jese ka Shillong tan ke jingkran namar kadon ke jing tumuban kan tiu ya ke jing nang ya ke tin Hindi hapo kri India ya ke bahagi jing sha ngiro ngim persya ya kata hanrei ban penduk no ya ka jinglong jong ka mother tongue lani ka ketien kemi ka ketien la jong kum ka first language kata tengim la ban diang the lele ruem nginum la ban tiang but kini kalong persya ya ka national education policy haduk menta ka jingkren jong o ka Shillong tang gumto nakaleng jong ngahi ngrang itang na ki media reports tingasim ba kini kamlong official tilada kalawan officially siya ka state jong nginum sngap jare kani but amdai tang mangi katkum ka national education policy kalong ban hikai yaki kena dakaktin la jong yamta ki ong lakum no hadu class 5 then rai ka jingele jong kini ki judgment of repair kalong ban penyo ya ka jing hikai high school dakaktin la jong hadu class 10 hadu class 12 but kumbangi lai ngidon kam ya ka ban yo ya ka jing hikai dakaktin la jong hado ka degree course nomor menta ka ketin kasi kala roi bha mendajing sho yang i banikai da ka ketin kasi ya bro kha ki subject hadu class 10 lada ka agajing sha lada ka sarkar jilla ka man ban le kumta mendajing yang i ban translate ka geography ya ka social science ya ka science lani ya ka literature sha ka ketin la jong hadu class 12 ngila ban le kumta bat ngala ban ong ba hadu degree level ro ngila ban le kumta hangni apo university man ki department ngi dan ki khase lapi ong science lapi ong commerce lapi ong aga law lapi ong aga humanities ngi dan not ki expert ki bala ban translate lani ban tho lada ka government ke introduce no ya ka course ya kanu ka jing pule da ka tin la jong ti menta na kalem khasi author society ngi dang kwa ban ban tho se government balakum no ka dei pan hikai no ra tin khasi ya bro kha ki subject hado class 10 but kala man nom hado class 12 ro but ngani tu ep baladangi hikai da tin khasi dan da tin la jom ya ka science kan dei ka subject ka pasok namar ke jing jong ki khna jong hangnia megalia ka dei kamangi ong ka language problem ndai ke jing jong ka subject dei ke jing kalong namar bangi pule daga foreign language ni pule daga ketian nongwai te bangi pule daga ketian nongwai te kajing kalong no ka ketian nongwai mdai ka to subject ta kum ki wai ki khanna ono ki Assamese ki pule daga ketian la jong Bengali ki pule daga ketian la jong tiki smooth ho daga basuk kanya ka to subject ni pade hadu menta namar ba ngirang pule daga ketian nongwai ti kasitam hadu kata-kata i kena han kadon ke jing mentai ko ikaliang bagi kambet ki kena jong i ke English then rai ya ke English la bandan da ka wai pat ka method ban pentbet ya ke English nama ngidon kam sisa ba nginang bon jat ki ketian dai ka ketian la jong ha sisa ngide ban sim bakalong ka ketian ka ba biang ban pule ya ki subject lakum no hado class 10 la ne hado class 12